Kilai ngut ki kartong ki banya kun nakakam menta kasi ka arterik rampang kilawan ban thep kerteng yeladi nakabanta ban aireng hakani collection ban jid iknong mikmat bathamai sakai yeng dor bar thawan kajala kaban long haka arpnyo terik mentau manai kini kilai ngut ki kartong kakam ki kentup ikakong anjala rangat kabanya kun persyayo meli ka BJP nakhat khandai sau shillong kakong wan penhun khasentiu kabanya kun persya bat ka Dr. Mazil Amprin Lingdo na arwar is Shillong constituency bat upastor kersoi pertu banya kun nakhatnyo not Shillong hadien baladep ban thep kerteng nak banta banya kun ni collection emily arja arpulai upastor kersoi pertu ubadayu kertong banya kun nak not Shillong constituency lopen pawi ki jangnut ban pinki empat ya kasensyar khadar ka bahok kababet bat kabayang hakanong rim basisya ngamdei upastor ubaningkong ban ngamdei ubakado arphosnem wala dangadan haga jeli carai balang gaderu ka kam ka banga sakri pada tindredan arbenta haga jing carai bat sakri haga balang kawe ki bangyong ga ege ga bakenjam sim ka banga sakri ka bar bade ngi haban sakri ru ya kado ma tindrei ka benta ka baningkong te kalakut nadu ka siteri ke jong naitung araja tindrei ka benta ka baar bade kumu nong song snong kumu briu ubalakut jingmot banya dan benta haga jingye kun ge jingye ksa jongki nong song snong la haga nong gono ke benta jong ge jingim ke jongki kamtam ki rangli ki juki kata ke betai bat klade ke bangala jule arpo snem menswa wat arsan snem menswa ngala deu na samla ulai dan benta haga kasi students union ila ye kren ki issue ki bubun te kani menta kade ke ba ngabetai ye ke kabang ang julai tindai kawe pat kabenta ka baydai bat ka kam balang te ka kalakut tindai ngamdei uba ningkong bang ngamdei uba khadu kumbang na ong kiwi kabenta ba Reverend GC Evans akakandai spa arwe dong khot jong ka legislative council jong Assam ka por parai ringkat bay Reverend JJM ne Khalsroy natai Reverend Elgat po ila mikmat ye ka joy constituency ka por Assam kakandai spa lai kunyo natai Reverend LS Dingdo ila job na sora constituency aga election MDC ka baningkong ka balong aga ta por ka United Kasian Jande Hills Autonomous District Council ti kamdan kono ka ba ngasanut bat ngakwa ru lingba ka ji kren bat pi ki media ka long ba ki pajba kinum lumar jimot ngam peni khler ba ka kambalang ka de banyai ka kambalang bat ngalele nga de ubriu ba nganget ba kambalang kadang de ban ne kadang de ban im nang ba ke im lang ka sal ti kum ba kalong mental le pi pe ka sensar ka kata la khlem not collapse dalam dan sa kenhun kum ka balang manupat banai jingkermen yegi nong song snong yegi thap di dap yegi reu kan thei yegi long kmi yegi khna samla yegi khon ki prasa gi tim dan e gi jing khle tin re ni election nga ya sakma ni khun ban ni bo be ga thong sa ga jing job tin re election ga de uta u ar phundai hajar ulai 4000 unong jit jong ka 17 not long constituency ka bor ka hok ka de ga jong yanu jit ila man nyongon ila man rangut kata kamper namar gani gede bu ke ying dorbar thawan ko bisipo jong jela kala thli menta nha ban pha thmai ti ngangan de we ubanga trwa yela di sha kinong jong ka 17 not long constituency banga trwa jiet yanga ngan long nong mi khmat jong pi bar ngala don lupa ya ke jingkut jingmut ko skam hoy election ni haban ben pawi ki issue ndrei kasai mamla ban solve ki issue mla ban wengi ki jinge jong ka jalal ni jong ka jai bri ka por election ndai mangi kum ki candidate par ni ha ban yang banong kini gide ki mat ki bangina ban ikram ndai ba pinsania ba de yu candidate ya ban pe ya ka track record ko jong ka jinglong ko jong ka we ka nuksa ka ba ki nong song snong ni ki nong thebut ki la ban ne ka long ba kin bu jingkli ni kong candidate phidewe pilale ayu arpos na menswa hatu pilayai ne hakinu kinu ki issue ki ba pisim ba pikiran hatu pilayai ne pila kalah ti kata ngapasat jumut se ki nong tebut ndri ngan ongu ki nong tebut de ki la de lupa ki start ki sa pangkum ka 17 not long constituency ko ba menswa ka de ka mokhar constituency ko bangyong ka jabing jong ka chai bindri bale ka long kum taru ide ruban kan mau ba unong mikman jong ka 17 notch long constituency li ban tip ye gani ko ban so tho ye gani ko ba ukit ru ha u ye kata ka nong pateng
bakrau ke tagal legacy namar hapo upo du sam jong 17 not long constituency deki sispa but post nem menshwa dadan artli ki dorbar kawai ke kasi national dorbar ke bagila lum pa jong ni ri ke jong bania kren bania tai kumno ban sanjur ya ka lawe jong ri ba ke jai bendri jong kata gila senga khat kandai spa atulai ke bandam banta sispa snem bar hangni ke dorbar la pas la ni la pelong ain lightly ki ain kawai ka ain khon hima aki hima bo per ka ba ar kawai ka ain ka ba kilometer ka ain yo pateng jongi kat kum ka culture ka jongi kat kum ka tradition ka jongi ka balai ka ain bat bri khandong nang ta khat khandai spas sau pu khandai adin bagri india kala yo ye ka jingnai lo kupa keri kinong kli nong sensar keri kia kren kumno ban sanjur yagari ke jongi ha ka perthai thamai jongari india gari lai lo namar bangi la ya kubur bangin aksi sagari kataru gaja hadinam hall ha jiao bat kila ya kren aga dorbar kumno ban sanjur yagani gari ke jongi la ndrepho tli ki si lo ka ying dorbar ka basipo jong ga jalame kane akal akut mula tli ki si ti ngaru ngade way na ki batrwa sha kinong jet jong ka 17 March si bat lingba jo piru nga appeal nga kentu si kinong jet jong ka 17 not constituency ba jet yang ngaya kun banjob ngaya kun kumunong job tangba nganum le klebet bre mo kat adu banda penan kam di kiwi pat ki bor ki bomde ki bolong kata te nganum le ngan yai be degani kelenti kumangila yai kumangala yai minta nyo pratli ki panai rungi ki bri got ke bala ya kendu igi parlok ya kendu igi paranong song nia kren nia tai ya ki isu itu ki bangila kren re dang bun ba ki isu ki ba wat ke isu ke be dei bat ke land transfer act group ke ba kta ba yangi kum ki trai snong ki trai muluk jong kini ke ba hagini ki potli ki snam nadu ka snam kan kandai spa proper way la sedang ban lop ki banyak ki jong kam mentale kam don borsho bar ni habru ban kren ba ni de man ye kren ru ki ki issue ba kata ki issue ko jongi ba nyopun riu na ki spa ki nong song snong jong ga jela ki badi ki trai muluk ki trai jak kim dan su ya ka khando ka ba ki ong ba ga de ki jong na ta ka daw ka migration rural or urban migration ke jingwan jongi parado prasna jongi naki wi ki sinong saga nong ba sinong ka kiu ba gini kisi namar ka rep karyang kalaya ka khando ga siap kim dan su ila su ye kri ka sabadon ni jaga ban yo ban im jakpo kini gidi ki keborong ki isu ke ba kau bah ke bang hab ban ye kren nilai atai ka meeting manifesto ke ni bat ki pat bai ka kongwan penhun karsen tiau ka kertong banyakun na east constituency kalong bakimat bakongsan bakakwa banyang hakani election ka day banwan ra ka jingkala haka kampen roy haka constituency la haka pulik puti ka koi ka khia bat ki wedi kamat ha kamat du ba ngabu hi haka ni ka election kalong ba ka jingkala ka day banwan ho ki constituency di bat pai ngai ka ba kham tam e kalong bangin wan ra ye ki policies ki ba clear ki ban ai jinga da ki ban ai kata ka inclusive development na ka ban tabaro ki nong chong lada ka dai ka policy ka ba dai bat ka puli puthi ne lada ka dai bat ka pat ka khia ne lada ha ka ba dai bat ka yo kam yo jam ki samla ni kini baro ki dai ki balakta mo bat ki bala pen tan chapo ek imlang ka sarang ka jongi bat ka bala pen im mo ya ki nong chong jongi hapdang ka jingdu jingkerman bona ki kun samla ki do jingkerman mo bona ki longing long sam ki do jingkerman ka kamai ka ji ka paki kamai kam dap le siwa tang man bam ki longing jong ki ru ni di banwat kita ki alternative kumno bangin la pat banwan ra biang ya kita ki lunti ki bathmai ki bangin wanra ya kata ka development na grassroots level kakong Angela rangat hadien bakal ada bantep kerteng nak benta banyakun ni collection nong thawan ka jela haka no pai singi ka artrik rampang arjar pulai kalapen pau ba ka jingtemu jong ka kam bantur sakran san election nong thawai mentau snam ka dei banrat ding khong e ka bamsam katu ka thim mat ka jingle bi an hak sin sar kadar Mutasi nilai one file ke nomination baru laingot ki candidates nakakam
Mga Angela Rangat na South Shillong, ikong wan penhun Carson Tiu na East Shillong, but Kersoy Bor pertu na North Shillong. But ni Kirmen, bahkan ni kajing file nomination jongi kan poiru saya kata ka jing job ka jongi. But halor ki mat halor ki nong rim ba ila epen syai la bon snem but mentalele ba layak ke campaigning election nila ya kendu ik ba but batai syai ki mat jongi bat balai bang ya kun election but ni Kirmen ba ka jing job kan dei hi jong ba ban yo kam ti biang ya ki hok ban yo kam ti biang ya ka jing shisha ha ka sanchar khadar kumbangi batai na basdang ka jing ya kun jongi mo kalong persya ka corruption and criminalization jong ka sanchar khadar ha Meghalaya ngiu I bakal akhir arsut laisut nakadaw bakidon ki katuka ni ki balak ni no e ka bor upai ba bat ki babamsap bat ki pendon kam baklai ka bor pan le ki kam ki ba long bean bat dei na kadi kadaw ba ha Meghalaya mentas musi banong bangi lahir hadu kata-kata ha karoi kapar sinapet barok kitu ki jingwat banyak jong ki breu ki balong independent ki penpau banaduk ka umbam umdi syuk ka jing yo kam yo jam puli buti ka koi ka khia kre ke ka ba la sa din ka bala kan ran din bat ni hap ban ya kam kenti bang ki hok baro bat halor ka bam sab hi ning kong e ni hap ban rai kut bangi dei ban don kataka transparency and accountability haka jing trek kam man la kasni te kumentangan chu ai nuksa ka we habanga syajit kum MLA naka office MLA hapo shibanai arbanai ni hapan set up a transparency and accountability portal nang ba upat ba utip syai te from day one kat no pisa tingka ka ba one shanu la allocate manu ba yo ka contract kata kaditang halor ka MLA scheme shwa ndai shu pada habang iong ka bamsap ka corruption kadai ka abuse of power mar kata ni hapan pej ba shubu mentah kaliang ka kam ka jam habadon ke kijing ele exam kijing ya hot interview hang tur kadai ban long ka basha na bas dang sha bakut which means that there has to be haka RTI kadon kata ka section 4 ka bakiong proactive disclosure we will push for government to ensure proactive disclosure in all its programs and projects. Ngatrai kila abun ki MLA ki ba la serve 15 terms, 15 years, 3 terms, but na South Shillong kunju. Ndre ngam trai ka don kata ba ong ba kinum la ban job tang nakadaw ba kila don khat san snap. Namar ba upet syai halor ka kam ka jam ba ki trai. But kipet syai shwai ka jing im la jong. Hato ngila ya chkhmat ngi sa haju na ngila randin. Hato taka jingduk kadang ban engi badladangi pej halor kita ladangi bisar halor kita ki ngatrai ka South Shillong khatsan snem kadang bun ka jing sadin nangi nakakam te ni kranchai bangim nget babaro ki buta ki de ki ban chat ki bat ni persang menta ban counter ne ban pej halor kata kumnu ban yang persya ya kata ka penon kam baklai ka pisah dah ba yakran ya selok halor ki issue halor ki nongrim ni ya ni batai kita pat nga tinga nget scam ba ki pat ba te kindon ki ba habala don ka choice ne ka alternative ka ba shai ba kin let chata shaba im don dor shu iti pisa shipor namar ba ka jingkular ka long bakin yo ya ka hok mo kim dei ki nong krong kim dei ki ban hable pan parabor na ki MLA ndre habangi ngi trai ngin pet baki yo ki hok but haba phishim kulumi ki hok ki babon and you convert that even monetarily ngat harai ki pat bak la asung thu bakala kham scam shu ka jing em job Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela